Megalayapost.news. Kinoyalam ke FKGGP bar 2 circle handen kesing karpau tarik jembang arhajar arpun rio kila lejban kendu badbu jing tho ha office usim marwat kata kalong bandawa na usim banang ni syakmat udai ban batha syabaro kisnong ki bahab hapo karat baki dei ban penan kamno de janur dia kasi haka jaka ki asmis gamcha habadan ki program baper la kalong ha kisnong ha ki school lambar ha ki wei ki jaka ki bahab hapo por usam karat marwan riboy kanongrim kebalapan long ya kite kinoyalam ke FKGGP bar 2 circle makin lek kendu bad bujing tho sha office usi marwen kade hadian bakila lab bad yo I bahabadan kinu ki program ha ki shnong ki bahab haraj marwen ki babon kinu yalam shnong ne ki school ki jupnon kam da ki asmis gamcha haba ki pediang burom mi ki he ki han bad omju kam yo I bapenun kam da ki jan rendia kasi hadian kate ki jinglej bu jing tho ha office usi maraj marwen usamla Dennis Nongrum presiden bad uba Alan Di so pedang general secretary haba kran shikilat pathai khubor kila ong baga senga kentujur yo usim baude ban batha ya baro kino ilam shnong banang ni syakmat baki dei ban penun kamno da ki jan rendia kasi haka jaka ki jan asmis gamcha habadon kinu ki program haki shnong ki thaw ki bahab haran marwan kumbakalong bagate ka than raj marwat kadi ki jaka kabadan hasunda e bat ka asam kumta ban pene pensa ya kiruti ki dustur khnang baki wei ki jaj ban rio kin itu ya ki jan tenrai jong ka jaj ban rio kasi namar kata ling bagate ki jinglej bu jingtho sha office usim na kalyang ke FKGGP bar 2 circle ka kentu yus i marwat baudei ban tha shabaro kino ilam shnong hapo karat marwen banang ni syakmat habadon program haki shnong neki school ki bahab harat marwen baki dei ban pen kamno de janran dia kasi haka jaka jong ki asmis gamcha FKGP by dua kind of circle bahaya tip mo but yo ro tapi shnong mo likely bahaya ada pelong ini culture program ni sport ni festival ke shnong mo ada one ki chief guest na ki ai burom na damsha asames mo kata ada kam juhab de kam de jilla asam kane ba kin ai burom na jain asames to dasi ya ini ya one office jong right marwen ba ai kin tho mo adu bo ba nyo ndu ya sim right marwen ba ngi ai hanover ka sti ya u lengdo mo to bang pat yo sim right marwen ba sakmat chuba de ban bakla mo don any culture program ni sport ro kisnong ne ki school ne national mo ai burom naga jai khasi rengja mo ban ka pat u ba ban kitkhia ban tip ye ki rombosnong ban ki school mo ban tip ye ki school ban ki rombosnong ban kitkhia na mata ta tangatai ni presiden mo ba kimde ban diang burom daga ka asamis kamsha be kidi ban promote ya kata ka traditional khasi atayar jungi batip ya ta kumka jandan dia te kenang ba ki na school kintip ya kata ka culture ka traditions ka jungi lani kata ka riti ka distur ka jungi te namar ba kantam e bangi don ka border areas bangi mo ba kibriru long kintip kin respect lani kin borom bar kin value ila ka culture ka traditions yumi namar ba bangidon khamtam akan ka border areas we are on the verge lani on the brink kata ka culture ka traditions ka yumi kala pendujan no tada ngimbo dia Megalayapost.news.